Khynnah bakat san Snem karta ulayap Jyllop hakawa Rongtam East Garo Hills District kerbau dang let khwai dok kha bat ki parlok jengu. Uni Khynnah udi nagashnong nengkra watre gitim. Kakun ho ni rab ki bamen sau search and rescue team na William naga Rongjeng nonggal bibra bartura kila poi bat wa de kamer jeng uni Khynnah. Ki Borsan Shah district kila kuntu ki pat ba khamtam ki Khynnah red banum turshki wa hakane ka por slap namar ki hakeleng ki wa ki shlei hadu kata kata naga jing ther jong slap. La kuntu ki kimi ki pa ban khang ki Khynnah red banit khwai tong do kha ne banit jingi shaki wa hakane ka por liur. Ki pulit ki dang toket ya kane ka jingyap Jyllop jong uni Khynnah.